Ka Mawtnum Socio Cultural Sports Club, mynta ka sngi ka 16 tarik u Risaw 2021, ka la pynhap pyrda noh ïa ka lympung ïalehkai football, ïa kaba la tip kum ka Interdong Football Tournament, kum shi bynta ban teh song ïa ki khun samla ban phai khmat sha ki kam ïalehkai sports. Bad ha kane ka sngi, ka jingïalehkai ka long ka dong lum, pyrshah ïa ka Lumdiengjri, ha kaba ka Lumdiengjri ka la ïoh ban rah ïa ka nam jop da 3 la 0. Bad ïa ka top scorer la ïoh ban rah da u Arki Maitlynti Makri, ïa ka best player la ïoh ban rah da u Batskhem Nongsiej, bad ïa ka best goalkeeper la ïoh ban rah da u Protes Maring. Ha kane ka sngi la wan ban pynhap pyrda da u Bah Bathok Nongmalieh, uba dei ruh u rangbah shnong jong katei ka shnong, u Bah Alberto Nongsiej, kum u president ka Mawtnum Socio Cultural Sports Club, ha ryngkat ki nongkitkam jong katei ka club, ki riew rangbah lem bad ki paidbah nongshong shnong. Ha kane ka sngi la sam ruh da ki blanket sha ki 20 tylli ki ïing jong katei ka shnong, kaba long kum ka dak ka jingai sngewbha na ka liang ka MDC ka Umsning Constituency, ka Kong Magdalene Mawlong, bad na ka liang ka Mawtnum Socio Cultural Sports Club, ka la sam ruh ïa ki khusnam sha kiba wan bha shakhmat ha ki jingpule, ha kaba ha ka MA Political Science, la ïoh da ka samla Dailamanbha Khriam, ha ka BA Political Science, la ïoh da ka samla Dakerlang Nongkling, ha ka BCA la ïoh da ka samla Albani Namsaw, ha ka HSSLC la ïoh da ka samla Ida Nameshwa Khriam, lem bad ka samla Duhbaka Nongsiej, bad ha ka SSLC la ïoh da u samla Pynmang Kyrpang Nongkling, lem bad ka samla Finisha Nongrum. Le jong ngi im lah ban poi ha kane ka sngi, la phah ïa kine ki nongkyrshan kiba hajan eh jong ngi ban wan, ban ïa don bynta ha kane ka jingïalehkai ka jong ngi. Te na ka liang jong ka club bad ka shnong ngi pynpaw ka jingsngewnguh shibun ïa MLA, kumjuh ïa ki nongkyrshan, ïa ka jingkloi ka jong MLA jong ngi ban kular bad kumjuh ban pyndep ïa ka kam kaba sah jong kane ka madan, ban pait ïa u maw. To thap kti baroh ki lok, lukai ki lok hei. La thikna ba pait tu maw jong ka shnong, jong ka madan mynta u snem. Bad nga kyrpad ïa kine ki nongïalam kiba khmat eh jong ka PDF party, ba kin shim kit khia ïa kine ki jingkular u MLA, ba kan long shisha ka jingmyntoi na ka bynta ka sport club kumjuh ka shnong hi baroh kawei.